Kaniri ka Dudashin Meghalaya ben ipriang so bhai pibro shaka thup kubam ta ka janmit chawan phais ki khubar ki babnia ngine pe chai kimat kongsan. Let ya kendu menteri rangba ka jala bat usembut menteri rangba ka jala ya ulat dan pentip halor ka jinglong jingman ha Garo Hills. Let mudoi ka Congress shaka yeng bishar High Court ka jala persha ya ka jing ketat ulampang ban pendam ya ka jinglong dekat ki MLA Hetseng. An penlong ka Shillong ya ka International Film Festival ka ban Ningkong e. But penlong ka St. Edmunds College ya ka jingya keren kinong ilam niam ha Shillong tiang ya ka jingkular ban yang semut jingmut na ka benta ka jingsuk ban jingya keli. Mentangin ya pai shwa shaki kubor na kaleng ka jela. Menteri Rangba Kejela Konrad K. Sangma ringkat bat usembut Menteri Rangba Kejela uba kemi ya katanat kampok yeng polis uba prestun tensong hene kasngi kila leit banya kendu ya ulat Kejela UCH Vijay Shankar banya kren halor ka jinglong jingman ha Garo Hills hadin ka jingya kan art ka badangshan ka bayadai bat ka SD notification ha ka election GHADC. Menteri Rangba Kejela ulaong ba ka jinglong jingman kala yat ben bat ka jingya kan art kala duna bat don satang katu kat ni jingja ki belayo alum ulaong bala wengno ya ka jingkhang ya ka internet bat ka jingsong suk kalawan pai biang wat lada ki bor an kidang beteng ban penlong ya ka jingpet perman. We are all aware that there were different situations and different law and order situations that happened and which required my full attention, so I was there in Garo Hills. And all this while, I was only able to communicate with the Honorable Governor on the phone. And therefore, I felt it appropriate that I must come and brief him, along with the Deputy CM in charge home, about the current prevailing situation, especially in Garo Hills. Also, the different purpose of visit today. Unong ilam barang ba ka Congress uba Manuel Bardwar ulara ya ka jing ujo Bardwar ula keno ba ulampang ula kentaj ya ka jing kerpat halor ka daw bambiang ki jing tho klem da khni bnya ya ka jing shisha ya ka ni ka jing kerpat la ujor persha ya uba Charles Marngar uba Gabriel Walang I Dr. Celestin Lingdo bat iba Ronnie V Lingdo halor ka jing keno penkhen ya ka jing yate bat ka jing mi no na ka Indian National Congress banlet penyaso bat ka National People's Party kani kamat kadang sa haying bishar na kabenta man bishar. I think you're all aware. We had filed a complaint with the speaker himself, and on very flimsy grounds, the speaker had rejected the petition in which we had filed, citing causes that. Anybody who files a petition has to be an MLA and so on and so forth. But according to the Constitution and according to a ruling by the Supreme Court, in fact, anybody who has any interest within the party and so on and so forth is allowed to do this. So because of which, again, we lost the petitioner himself, the original petitioner, who's Ronnie Lingdo. He also left the party at a later stage. So we again had to pursue the entire case from the beginning again. So we had refiled it one more time, and the rejection from as far as from the speaker's table himself is again very flimsy. So we decided that we'll go to court, and for which we had gone to court, and we had filed with the court, and I think there had been 4 hearings.
Ka Shillong kan yo ban penlong ya ka Shillong International Film Festival ka beningkong na do ka arpusan terik hado ka arpunyo terik ubenai leber ha convention center ka benlong kum umau jam bakongsan na ka benta ka jela. Menteri Ketenat Information but Public Relations uba lakmen rumbui ula pelat ya logo ka website bat ka trailer jong ka ni ka festival ka ban penpau ya ka jingla jong ka jela ha ki kam shna film bat ban penmi ya ki film baper ha ka ni ka festival sa pen i ya ki film jongkari bat jongki wei pan kiri ki bakun thop ya ka jinyo rung ki film na ka than chatai la mingi bat na shabari kanika program ka balai sngi kan kun thop ru ya ka jingya lang ai jing hikai ya ki brio ki bathrang ban shna film da ka papai khmat ya ka rukom shna film bat ka jing edit film ha ka ju ka por ban kan teuru ya ki jaka jongo kai ba itanat jong ka jela. This film festival has been a long pending demand in our state, but finally under the leadership of Honorable Minister we are now able to do this, and with the support of Government of India, also in the guidance of Honorable Chief Minister. So this is a I think path-breaking for us, and then this will continue. This is going to be a first film festival, and 2 international films are also part of this. And we are going to continue, and we are going to increase this. So this is basically a starting line where we are going to enter into, government is going to now enter into the gap that is existing in the films, in the film industry. Why the government held this festival? As you know, Meghalaya is blessed with unique culture. We have unique topography, geography, and the tourist spot. All over the landscape of Meghalaya itself is a tourist spot, which will enable the people from all over the country, all over the world to come, and if they have to shoot their film and come, and by coming here, it will open the eye of our youth. More importantly, it also help the youth to hone their skill with the help of those international acclaimed film producer or director, as the case may be, and also to promote our state. Unong wat jing tep RTI uba reaching san siang shai ulalet ya kendo ya Deputy Commissioner ke East Giant Hills Manish Kumar hinin kasni ban kentu ban pentre kam mardor ya ka khatnyo teliki rai ki bala shim ha ka jingelang bala long nadu ka arpunyo terik unai wing araja arpusan halor ka District Selection Committee ulapen pau ya ka jing songkya halor ka jingpen slam ban tap kam ha ki pose jongki grade 3 but 4 ka bala penmi advertise ha benai risau araja Pusan da ka boong ba ya ka jing tap kam la day man sedang penlong menta uba siang syai ula dawaru ban khang ya ka internet lani ban pendon kam ya ki jama ha ka por penlong exam ban pentikna ba ka rukam tap kam kan long ka basai udisi ula pentikna ba unsa khmi bnia halor ka nikamat bat ya ka jing tap kam an sala man sedang ha ubnai ya yong wat la ka jing penkala kala ban wanra ya ka jing penslam. Kamu man kata haduk ni kesni kita kibi benta kuat darai nalor kita wikannya tini ki point sak arpunya nomor jar pausan move ki any step hawi tok wagatai kamu man kata ke next stage ku man ke first stage ku jatuh recruitment process ke written kibi benta haduk ni sni MK ke ya ku ka DSC kud meeting ko kamu dah kana Deputy Commissioner ni tada ongai udah buat de jing tok ni aku uhim kya ki kamu warok kamu ada kular ki copai ba kamu ada like press release ke talk meeting kamu ada kana apa ba ki wato UM ke reformation tada tho aku UM ya pun kam ya kan solution to be implemented in letter and spirit untuk do jing tho Henry pun lek gida ka kam te udisi da kular uhim kya ya kani te ke ya ke step uhim dang pentiban changa wa chau sarker wa copai ba le mana ya jing tiban ke te pentip copai ba ke ya lek ki lor kani hachwa usdang ki khnang wanra go ya ka jing changai bat ke jing MCN ya ki wa apply kre
Kaseng kami jong ka Giant Students Union kala penpau ya ka jing songkya ka bejur halor ka jing keno bambiang ka rukam terekam ka District Selection Committee jong ka West Giant Hills da ka boong bakam syai bat kam yat bet. Ki union kala kam baka DSC ka terekam klem ka jing betha ka babiang mentala ndru benai ka babu ru halor ka jing tung biang ya ki ju ki dekhat bat ka bawanra ya ka jing songkya halor ka jing bamdon jong member secretary. Ka GSU kala dawa banwanra mardor ya ki jing kala bat aipor laibna ya ka sarkar jela da ka ba berngam ban penlong ya ka jing ya ki persha la da amla ban penbet ya ki te ki jing e haga jing lai sem nagaliang ka sen wo deputy commissioner ka sen de dowa go yo publish ki ye ki answer ki yong exam ki de dep heliang yong risi de pentibu wo mem go ne ko rule ne ga ain wo pen mi pa ba ye ki answer ki Nelia kesan, dia dua kalau negara sarkar negara when department yang personal and administrative reform, walaupun kerekam lagi ni kijing dua man kami na, unukong yang amendment ki ya dia si SOP arjan hatso, walaupun temi ki ai berkom kerekam yang matai komiti, uar kesan dia dua kalau ya ketai SOP udang cina temi ki, walaupun kerekam jika ya mandatory 6 month recruitment timeline, kini kijing tao yo pendep ki kam thung kre thung khi po bentuk benai naduk advertisement hado wo yo result Ka Federation of KHASI Giant and Garo people kala penpau ya ka jing sodiau halor ka jing suki banshna ya ka Eklavia Model Residential Schools la ne ki EMRS ha ka shnong domjerti ka badon hamau kerwat hadin ka jing let jurep ya ka te ka jaka ki nong yalam ka FKJGP kila ong ba ka ni ka project kadang sa kumju wat hadin arsnem ha ka ba kila don tang kendiat ngot ki nong bela ha ka te ka jaka ka Federation kala kentu ya ki kontraktor ban penstat ya ka kam bat ban bu bun kinong bela kala maham persyaru ya ka jingbu ya kinong bela na bar jela da ka babanjur badai ban bu shwa da kinong bela kiba na ka jela Tehrin bagi layak jingujur pa kepada ba kajing suki plat uni kutok bemtre ne kam tehrin tang la poe haning iba nam tala asnem tam e ni iba tang suyang tak ni nar mde tak ipur tak nar rot la banong mo de la kleng kaseng la kwa bekentu kutok ba un yele ban khapen kloy ni tre ma kubolong tang iu don sangut rungut ki nong tre kalong kabe syak projek kabala he projek kaba lapong la dai ki klur de ki nong tre don tang sanru rungut ne de ngatrai achipor ha un tre de lo tarung dem kentu kutok ba un pen kloy ke tre ba kabar ngi maham lu paru bai kontraktor mde wan rai ki badela kadi kalau nga message se kontraktor bana le kase kanum sha de le em baki ba bana bar baki wa bantre ha po stik jungi ka St. Edmunds College Shillong kala penlong ya ka jingkran ha pedeng ki kunhun yam baper ha Shillong ban kentiu ya ka jingsuk ka jingiteli bat ka suk kasan ha ka imlang salang kani ka program ka bala ai kerteng ka Interfaith Dialogue for Peace and Harmony kala lumlang ya kinong yalam niam kinong hikai bat kisam lapule na ka benta ban ya kren halor ka jingburam bat ka jing yalong kawe ha pedeng ki kunhun yam ya kani ka program la penkut da ka bawanra ya ka Shillong Harmony Declaration ka jingkular halor ka jing teli ban kentat ya ka jing le donbor bat ban buram iwe ya iwe pan kinong ishim benta hadin ka jing yalang kilaya lumlang ha ka kper jong ka college na ka benta ka jing pule ya ki jing kular haringkat ka jing tit ya ka baje kum kadak jong ka jing suk ka bapen scam biang ya ka jing kut jing mut na ka benta ka jing teli ka kenhun ka bakentup ya ka Garo Baptist Convention ka Church Leaders Forum bat ka Mothers Union kala lejngo ya ki jaka petri ha West Garo Hills ki ba ai jaka sa ya kumba khatsan spa angut ki brio ki bala pet sakama kani ka kenhun kala ya kren bat ki nong shong kala samru ya ki tiar ai jingerap bat hadien kani kala penlong ya ka jingelang na ka benta ka jingsuk ha ka syam nagar bat ki nong trei bat nong yalam shnong ki nong ai jingkren kila banjur ya ka jingdon kam ban kiar na ki kubor lamler bat kentiu ya ka jingya suk bat ban penklan ya ka jingya teli ha ka ni ka jingya lang la rai ban penlong shu kum ki ni ki jingya lang ha ki weide ki jaka bat ka ban phairu sha
Naka benta ka hok bat ka buram ka ikhtiar jong ki try jela bat ban penne ya ka jing shong suk ha ki shnong ki thau. Kading ka bujur ka labam du ya ki benta jong ka jakayo ha ka shnong su kilo kabalakta ya kumba arpo santli ki dukan wala amshim ladon ki bamensau kat kum ka jingathu jong station officer UJP Singh jong kalat rambai fire and emergency service ulayathu bakani kading kalakalang hakapor pra shipho janmien bat kalapur stand namar ka jingjur jong kal air bat ka jing bethai ki tindong gas hakaba ki tenat Pilip ding ke juwai kilala bentem ya ketika ding. Layathu ba ketika jing plu kala sedang nak kawai kedukan Henry ampat la menpinti kena ya kadau. 50,000 लीटर पानी उधर में यूज किया है, हम लोग फायर फाइटिंग किया है। फायर फाइटिंग करने के बाद में पूरा कंप्लीटली उधर में बुटा करके और खलरिया एडिशनल एसपी भी आया था, हमको मिला है उधर, तो बोला ऐसो आ गया, हम बोला आ गया सर, तो ठीक है अभी आप देखो बोल करके ऐसा ऐसा बातचीत हो करके पूरा उधर में दुकान, तो कोई तिर काउंटर है, वाइन स्टोर है, कोई ऐसा शराब दुकान भी है और ड्रेस खिलाने वाला भी है, चाय दुकान है, ऐसे करके। तो रात में हम थोड़ा ऐसे मतलब कोई किसी से भरभली पूछ उछ करके रिपोर्ट तो ये किया है, लेकिन आज जा करके इन्वेस्टिगेशन करके अच्छा से रिपोर्ट ले करके तो मालूम होगा कितना तो दुकान था। वैसे वो लोग बोला है 20-25 20-25 दुकान होगा। Kawai ka truk ka bakit ia kiso watermelon kala ingkong na ka jingpulu ka ding ha ka surak ba national highway ha ka shnong shang bangla hanong po hine ka step kani ka truk ka balanya da udata wak mare ubana Maharashtra ka betmu ban lech Shillong kala kemding ha ka por archteng min step la suba ba ka jing kemding ka dei na ka daw ka jing short ki wire light bad dang pinlong ya ka jing toket ban syam ki daw ki betikna ki pulit pinyat kali na nong po ki lapoi marmar sha ka Jaka bat unongnya jong kani ka truck ula light pad klem da don ka jing men sao. Katanat Labour Employment and Skill Development kala penlong ya ka program thep kam ha kleriat hene kasni ha ka ba la penyaso ya kinong wat kam bat kinong ai kam ai jam na ki benta ba pher la penya ya kani ka program da ka district employment exchange kleriat bat la yo i bun kinong ishim benta bat la terwa na ka benta ki interview ha ka te ka jaka bat ki we ki lat yo kam yo jam ki he sarkar ki la ong ba kani ka program ka thumu ban kentiu ya ki lat wat kam wat jam bat man kentiu ki sap ki phong bat ban pen kup bor ya ki samla. Mentang ini pai syaki kubor na keleng katan syatila mingi. La penlong ya ka workshop Bihu ha ka yengsa jong upabitra Margareta, New Delhi, Hashwa jong ka tamasa rongali Bihu ka bethumu ban kentiu ya ka kolshor ka jila Assam na ka benta ki khna ki basa shabar na la ka jong ka jila. Kani ka workshop ka Tmu ban pin itu ya kinong ishim benta ha ka shat tenrai ka ktin bat ki tiar put tiar tem kum ka dhul bat ka gugona. La penlong ia kani ka program ha ka sin ka beningkong ha Delhi ka bala kring ya bun kinong ishim benta bala pediang so baru ya ki kena bamdei na ka jela Assam. Shu kani ka program ka tmu ban penne pensa bat pin itu ya ka jingru spa jong ka jela Assam ha ka liang ka kolshor.
Lapli yo umat sa jingken mau prerna sthal hajan Gangtok da ulat ke jela Om Prakash Mathur kum kadak ban buram ya ki arpo arngut ki shipai India ki bala du no ya la ka jing im ha ka jing shlei ha usnem arhajar arpulai ha ka jukapor lakan mau buram ru ya ki arspa khandai pusaungut ki shipai halor ki kam paper bat la long ru kum shibanta jongka ran bhumi darshan ka ban kintiu ya ka kam jungo kai perthai bat ka jing kan mau ya ki jing ai tilut jong ki shipai ha ke jing yale baper ka bakan thup ru ya kitu ki bedon hasilinter ka khaput sikem ka Assam Rifles ka batray hapo ka jingkmi jong ka spear corps kala penlong ya ka jing leibu sentiu ha Valley View ka badon ha Impal Manipur hinin ka sngi banle buram ya uraleng nawbob khating ulat ka jela Manipur u Ajay Kumar Bhala ula pelat ya ka kot ka balashon ha ka sin ka baar halor ka jing im jong u khating ban kan mau buram ya ki kam ki ba ulale na ka benta ka jela ulat ulalej banbu sentiu ru ha umat sa jing kan mau jong u khating bat ulpen pau ya ka jing no sinyang jong u kum usipai unong yalam bat unong ra tien siem kari da ka baong baka jing em jong u kalong kum ka jing ai min siem yaki kun samla ha ka ni ka program lawan minishim benta da ki bahayang bahasam jong u ha ka bala samru yaki khusnam shaki khana pule ki balawan shakmat ha ki examen class 10 but class 12 mentang ini pai shaki kubor na kalengkari ka Preston kari ka Draupadi Murmu kala ong bakari kala saki ka jingkala haki babun ki benta da ka ong baka Sri Ram Janmabhoomi Temple ka badon ha Ayodhya kalong kum kadak jong kani ka jingkala ka President kari kala ong ya kani ha kapor baka ai jingkren ha ka jingalang ha Sri Ram Janmabhoomi Temple Ayodhya Uttar Pradesh hene ka step ha ka jinglei jingo jongka ka balai sngi lenter ya kani ka jilla ka President kari kala ishim benta ha ka jingle niam baper but ishim benta ha ka banbu ya ka Sri Ram Yantra ha ka temple bat kala kentu ya ki pajba bakin tre shitam na ka benta man kentiu ya kari Menteri Katanat Yadari Urachna Singh haba ai jingkran ha ka National Defence Industries Conclave ka bala long ha New Delhi ulo ong ba ki SME ki long kum ki paya bakong san ha ka shnat penmi tiar yasiat ha kari ulapan pawru halor ka jingkio ka startups bat ha kalyang ka artificial intelligence robotics bat automation using ulapan pawru halor ki jingthmu kum ka innovation for defence excellence and acing development of innovative technologies ka bakarshan ya ka jingetre lang hapdeng ki karkhana bat ki jaka puli benia मैन्युफैक्चरिंग में जाने की बजाय इनफॉर्मल सेक्टर में ही लगे रहे इसका परिणाम यह हुआ कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर अपेक्षित गति से विकसित नहीं हो पाया और आज भी भारत की जीडीपी में इंडस्ट्री का कंट्रीब्यूशन लगभग 15 to 16% के आसपास है जो यह दिखाता है कि एमएसएमईज के आगे बढ़ने की अपार संभावनाएं हम लोगों के समक्ष मौजूद हैं विशेष रूप से मैन्युफैक्चरिंग के विस्तार के माध्यम से हम अपनी इकोनॉमी को और अधिक मजबूत बना सकते हैं अब इस दिशा में आगे बढ़ने की जिम्मेदारी मैं समझता हूं उद्योग जगत और हमारे इनोवेटर्स पर है mentang ini pai shaki kubor na kalengka perthai ka Pakistan bat ka Afghanistan kila pensange shwa ya ka jing hiar thma namar ka ayom le niam Eid al-Fitr kani karai ka lolong hadin katu ka nisngi ka jing hiar thma ling sun ka bajur ka bala shim ya ki min sim brio ha Kabul ha ka khanru trik uleber ka sarkar Taliban kala kam ba palat south pa angut ki brio kila yap kat ba ka United Nations Assistance Mission ha Afghanistan kala pentem ba kumba shispa saw phulai ngut kila yap bat shispa khat khandai ngut kila mensaw shushu ka Pakistan kala kentaj halor ka jingkno ba kala hiarthma ya ki jaka patba da ka baong ba kathmu ban hiarthma tang ya ki jaka shipai bat ki jaka le no
mentangin ya pai syaki kubar ya lekai. Kishipai kari India kila penlong ya kajingya kop 13th Intercommand Sport Climbing Championship arja arpusan arpun rio ha Shillong nadu ka khat rio terik hadu ka khat khandai terik uleber ka belong ru kasin ka beningkong ban penlong ya kum kani kajingya kop ha ka than chatai la mingi ka bala penlong hapo ka Eastern Command balayo ya kajingya shimbenta na ki rio teli kitana chipai u General Officer Commanding 101 area u Lieutenant General Mohit Wadwa ulawan manishim benta hakasni penkup kum ukongsan ke Eastern Command kalapau kum kanong job habaro kawai kejingya kop hakaba kalayo bankur lai teli kita kemaksiar bat labut pat daka Northern bat ka Central Command. स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग एक यूनिक और हाईली टेक्निकल स्पोर्ट है। इसमें सिर्फ स्ट्रेंथ ही नहीं बल्कि बैलेंस, टेक्निक, एजिलिटी और इसमें सही फोकस का एक अद्भुत तालमेल जरूरी है, जिसकी वजह से आप ये बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। कोई भी एक चीज इसमें हावी नहीं हो सकती। तो सही तालमेल, सही सोच इम्पोर्टेंट है। ये एक ऐसा स्पोर्ट है जिसमें आप की हर डिसीजन क्रिटिकल है। एक डिसीजन आप सही नहीं लेंगे तो आप कामयाब नहीं होंगे। तो इसकी जो स्पोर्ट की जो सिखलाई है, हर तरीके से हमारे फौज के कई एक डिसिप्लिन्स, कई एक डिसीजंस में भी हमें मिलती है। Mentapan ini apa ya kejinglong jingman kesun meneng hakalang ki bentajong kecela. Hatura kajing syat kalong 100 degree Celsius per kajing syat kalong 9 degree Celsius kajing singam ka hau kalong hindru po ar nak shispa. Hapa pai pat hanong ba Shillong kajing syat kalong 4 degree Celsius per kajing syat kalong 8 degree Celsius kajing singam ka hau kalong hindru po sau nak shispa. Kajing hap slap kalong khandai 0.9 millimeter. Kat bahajo waipat kajing kriat kalong 4 degree Celsius per kajing syat kalong 8 degree Celsius kajing singam ka hau kalong nyu pusan nak shispa bat kajing hap slap kalong 0.9 millimeter. Kasun beneng kan dum lo hakikat tu kani kijaka hatura Shillong bat jawai. Shawan poi syaka bakut jong katuk kuboy ni pe biang saisin yakimat pokongsan. Let ya kendu Menteri Rangba kejela bat usembut Menteri Rangba kejela ya ulat dan pentip halor kajing long jingman ha Garo Hills. Let budoi ke Kongres syaka yeng bishar High Court kejela kosya ya kajing kentat ulampang man pendam ya kajing long dekot ki MLA Petition. Anpelong ke Shillong ya ke International Film Festival ke Beningkong e. Bat penlong ke St. Edmunds College ya ke jingya keren kinong lam nyam ha Shillong yang ya ke jing kular banya sungtu jingmut na ke benta ke jing suk pat ke jingya kali. Ti palok kat tungila poi syaka pekut jong katuk po jing minta ka janmit hadum dai syam yawat pila syaka singi kublai pibar.